government ba piong mene bagi duna pai kajing i junga ni duna pai ngakan mau uswa por bagai kuni connection misi ngadon tang kumba rangut kinong ilang dong kubi ha kati junga hare nget nga dong kubi idan kena rangut do kilong kumi ngau ye pi day kilong kumi badon jigi klik dago brom hangne kimba ngelam babrom hangne ilong sya jomi ba kilong kumi kidon kemsim ke ba hikya kelat bani kirang ba beli ngong ta kajik don kilong kumi kapan scam ya ka party bro kowe ho jika don atdi mata kiwing sapo ka district juni ladon ka paremwing ladon ka yutwing bat menta yon don sa kilong kumi kata ka wing jong kilong kumi lok tik ku mabursiu ladon tam atli di mabursiu kampat scam hari mentagi don light is don di mabursiu jong kirang ba disamla bat kilong kumi bat ngiskan banadu maka kesni kayi jong ka National People's Party hawas kasih juga bro kowe kan sa scam no hoi masuk tu kum kilong kumi ni pun kan pun makaka pipenyi kong kum ni beda se binong oi kom ke sokso ham sokso ngari ka kumi ka bangahap ng korbare ki kon ki kiti ki joma kamde ka basok nahaban korbare ka yin kasan amde ka shukhe shumi hapenda pendiang shwe ka yin kasan hape tak kmita barnang ta apa hap seban kmipat se ka jingkan kam ka jong pa ba ka shakri pa ba nado arja khandai bangala chunti ya ni kamro kadi ko we ka bangala kula haladi ka rakhna jong plero ka bangade be bangantre ya ka kam ta kamansin ka jingin bat antre hok ka kam mar habakado ha ka jingin I ka jonga shime kane nginum habanai jingken chelo ken mau ke jingken ke jonga ka jong pi ka bani habanai jingken yu le yu brio len dam kam ngam ju shakti ke brio ne ro pi da ko boro mar haba khadu hi ke jingken ka bani le bana ni habanai cho le te phimte ko phin shakti pite ban dol be ka ta kamen sem ka pachlut kum balong I kom shlut be yal be chakma yo we ki long to be ki bana ki blocks ki jong pi ne ki consensus ki prepare jong pi di lekken kbilen pedlen kay kata ka jingkan kam ka jong ki kay ka jingdunai ki long to be ki paple ki du ki long to be ki jong ki bon balai ki pama ki jinge ngano ipi bon ma ki long to be ki jong ka puram ye ki long pa wat snow ye ki ba ma ki jinge dede ma biken kita ki ban kni ban pe ki ban wa kumi kini namar bele baka party ke jongi kalau ke party abala trei shitraham shisha na benda ke state hi prokobe ni hapanai ke buram yo chief minister banal buram jongi bolong ham jo ke por national president jo ke party ke jongi ni hap banai ke buram yo state president jongi isa president and some I bolong ke jo ke por deputy chief minister kunjo I masnya bhalang Deputy Chief Minister Badan Buram Jongi, kibe de ki ministers, ki MLAs ki jongi, ki bade hakmat joka party ke jongi. Kasokar tak no. Kalau ale bon kita kini ki banon rai ki cina toy na ta jong pada. Habe ni ki long keme ki bon ki ne ki schemes ling ba ka focus ki la banyo. Habe ni ki kena ki long ki don ki la ki lenti ki bangi pi pinyawa di ki la lenti. Habe ni ba ka kia aru kadan khamtam kilong kami ke jongi da ko pura me kilong pa kilong me ke jongi le khamtam dan kam bahaya ka met ka bakhan bandon ka met ka bakhan da ka bakhoi ka bakia namar kum kilong kami dadang itulan mangi kilong kami ni shitong mangi kilong kami ngangai ba kiti kilong pa ngel tin kubur ya ka thai kam kilong kami ngana phi ka be mano ban shet mano ban tio mano ban pya iki ko ki de nam be tinaka takada nakalian ke sarkar ro kala ai ki skills khabele ba kini kilong me khamtam chini shino kandong don kam ba pin reach out she kilong me dan kam ki jinira da pidan ke phone ya na phone hane dan ko bio de in charge da haban pen tingin sai prakhat ke ai ka taka jindan kam